May ikan ni katupya. Paibong peg. Tong mamaya manu ba ay mayame yang badi Christmas. Hatu simi ang gumno. Menyetok mamaya bi maya. Sisa. Ban tere maya me. Maya li cakap angel sya. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Uwe urang ba ubadan ya ka jing shempang ya ka riti ka dustur jongi ki khasi kata uba penshai lang lingdo ma phalang ula pen mi artli ki kat phawa jong ukhasi ki baula ai kerteng thlik siar benta beningkong bat thlik siar benta ba ar ha kini ki kot kidan shibun ki jing phawar ki ba uni urang ba ula tho ha ka jing akran bat ngi ulai tho ba ka phawa jong ukhasi kidan bunsur handrai menta bun ki bam tip shu bat ka ba ki phawar pai ba menta ka dei ben satang ka phawar surk sing lenti uba penshai lang ukwa ba kini ki kot jong u kin rung ha ki school ki college khnang ba ki long din kin tip janai bha shaphang ka rukom phawar jong u khasi bat ula pen pawru ba ulong uba kloi ban yarap lada ki school ni ki college ki don kam ya ka jingerap jong u ban batai ya ki khna tungin yasngam ya ka jingakran jongi bat uba penshai lang lingdo ma phlang dah hari kapor ngap ni chu ilde nga keteng ba penchai lang ling dok mo plang ngasong ngasang ni pos mo plang ha ni kadong mangomon ka phawar hi kadi kata kasur kun ut ka bami nadu ka donut lajong nadu ka tolong musim ka bami na lade hi khlam da donong penchna lande pentau do manore ka bami nadu kata ka khul picture kapi khol picture lani kata kajing long nadu katenrai jong kajing sngo kata ka khot ya kata ki khot ka phawar bat ha ka phawar kidan shibun kirkom phawar lagi jong kadon ru la ka jong phawar ya ka bangala sim nadu kata ka menor ka ba kilong shwa man shwa kila jupenengkam ni kipor syakipor ha ka por bagi ya penengkam yang ni ka rong biriaya setong Ningkong ning sharp ngin hap shwa banong hoi kiu. Bat kita ginong shat habagi shat kim dei ban tem da kaksing lane put dak tangmori lei ki dei ban penekam da kabak syotiet dagi si renti paranong ya set thong bernep kum ka masi surangai hatrai lakat o inyo mo bapli ilak dia masa kawat oi cuh uding bilat balari kalieng sangem balai penjau umat balajak mau ternem hoi cuh nang tak kadon sak phawar ring mau katuru kadon la kajong ka phawar la kajong ka kentin la kajong hi kasur mentangan peni pi sepang karukom phawar akala karukom phawar ring mau utau nong phawar badan jong do mau basong alor jong to mau phawar kumni bat kipaj ba pe kinang ong hui ha shubu mau wong ya tan ya u mentah kipaj ba pat kinang ong hui ha nganang phawar manga hui ha ngan phawar ngan ken ha hui ha tanlang bat ma khat du hui ha kamta ter kibuam ha ki kentin phawar nadu basdang ban mi utau mau hadu banapoi kajaka bakin thung yu kumma kapor ka bamun shwa ti ju phawar kan ka phawar mau ha kapor bakilet tan lani kilet ni sim ye kenja mau bena ki mau khrum ki mau pun kumta ter hakani ka kot nga thoru ya kata benta phawar kan oi khun nga thrai baro nya tip ya kata le nyim tip ban ngim pai prakhat ba ka dei phawar ti menta sakawi benta par ngan paskoi fish pang kata ka phawar kan oi khun ka babun sien hi nga ju sngo nga ju lap khamtam kuman chong no ma kumpelor ni ikilong kumi lani ki hinman kan thai wat mangaru sa don kata ka jing phawar ka ba ladanga ba
klung ba kon la jong mo te long ne an ku sai phi ôi ơi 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 ôi ơi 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 tu thia nó có khuôn hợp nè trong y này tu suk bắt tu hun tu thia tu pa lei u tay u mersiang u la phet sha klau tu thia nó khop khop bangan yo dung khao ngan matai sakawi kar kom phawar ka bakham pher pat kadai phang phawar ngu mai kha ka jingya poi kha jong ki arngut syukurim bat hadian online kila yokhon yokti kumta utau ukpa uong yakalok ba un lek yalam kai no seyeng jong kami kha lani ka kami jong utau ukpa bat onda ba ulala lek ban yalam ka kami kha ka sim da ka umphniang bam ban pensle ya kata ka persakurim ringkat bat ikhun kumta kawan ka jingken uot las penwandur nah kata ka persakurim kapan wan ya kita ki kentin bangu bandem ya kami kha ling ba jong kata ka khun ka baka lek man pen itu hak kami kha ô mây kha cô mây kha cô mây kha ba ít ba thiên na so pet jong phi mây kha ngi đắp ngi biang na kop siar kop rupa balawan i papa hasla perthai menta ling ba phi ko mai kha ha ka bai de ba kani kom phawar jong gini ki khna lani kinong phawar ka buan han ka juk ka bamanta kat kum gang ka jingyo i jonga ngai i ba ki phawar tang ga bai ka kom phawar kata kiai ban kiai bet tang ha kasur jong ka sing lenti kum bangi ai ka nuksa kam ne kum boong oh anaya karang pong pawan ra nari pareng ila hola ka jong da us erbat ka peleng oi cu nrei ya ki babun pat gur kom phawar ngai i bakim da don ban panakam kum ka kata ka phawar ka bang batai phi mane kum ka phawar ring mau kum ka phawar ngu mi kha phawar rong biria ya sepong phawar kun oi khun mat kum ta ter nei ki babun ki ai betang ka phawar jong ka sing lemti ka jing thrang ka jonga ka jing kwa jonga permi khnang ya kan ka kot kalong ba ki weru kentip ya shibun gir kom phawar boper jong khasi hindai ya ka ba manta ha ni ka por ha ni ka juk ko jongi ngim juk kham pan kam shu ha ba yede ba ni ki kon ki artali ki kon ki bangang la permi yani ki kon nadu usnem arjar fuar ngala khot ru ya iskatri jong ka khasi atrocity ngala ai ru hai ba in ra ba in peni ya kitu ki khot ki bai dang tu khnang ma kin yo ban check lan screen la dak idon kam ban perung ha ki school lan college te la da don ni ki school lan college ki bakwa ba ngan batai badikai halor jong kini ki atli ki kot kam tam yak phawar nakaleng jonga ngakloi ban sim yak kam ban ngakloi ru ban lejarap la da gidon kam ngano por kabakadu hani kapor ngasngau ban penpau sa chisen part keding sungu yo blai traken ran bola don rekat lang yang ngabat ya phi ki baya sim ya kena benta ban pen i sa ki babun balang link ba ka di ka social media YouTube channel ke jong phi na batesi TV
man peni si kebabuan balang naga jing sau janganga kentui ki babuan balang bakin si simenta kamtam hakabaye man penne pensa ya griti dostur nadu ka pawar kabiria kasyat ka kemen ka sngau hak sangmiat hakatre ka kata hakatem kaput bat haki babun ki benta ki bangi kum ki khun kasi ngila jupanan kam nadu ki por jeng di longshwa manshwa man penne pensa hadu kat kini ki por bat haka pateng ka bansawan khnang bakin miap kinamdu khnang bakan ini pateng la pateng kam tam kuma kene ka por ba mentale baka porthai baro situlup kan tip bat baka jaj benriu kan im lingba kajing pen priang ya kan ka khubor kan longru kajing ai mensiam ya ki weipat wat ki bem simletip lani ban yo sngo ya kata ka por ka bagi long shwa man shwa gradually nangait scam bangin nang yai wat ban nang yai ti ban nang yai budin na ki por knang baka jaj berriu jongi kan yeng rasong bat kariti dusur kanum ja kanum do no tangha kan ka pateng ga jongi nre kan yai beteng kin na ki por na kawai kasnam na kawai ka por sa kawai pat baka jaj berriu jongi kan yai iem pateng la pateng tang na gini kintin khublei sibun ya phi baro bapek ya kan ka channel chong batte CTV khublei sia jarngo. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika shnong nongi kwayo sngo bhana ka shnong de lakot kalayat tikila pen sngo hina shnong ki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni hakajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that kashulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnod ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Hindi ban suto bakla. Habang warra yaki investment. Habang warra yaki bakum kinigi project. Net yang nga opi kabakaduk ka jimatoy. Kanlong yangi ki konsamna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.